Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Toiñ toiñ la ka ri, ngin kiew sha khlieh, shaphrang ngin. Ha ka sngi Palei jong ka taïew ka 5 tarik u Naiwieng 2020, ka HANM Seng Kmie ka la ïoh ban leit ai jingïarap ïa kawei ka skul ha ka shnong Kynshi Mawria. Namar ba katei ka skul ka la shah rong noh ha ka um ha ki bnai ba la dep na ka daw ka jingjur palat u slap. Ha katei ka sngi ka la don ka jingïalang ba lyngkot ba la pynïaid da i Bah Powell Sohkhlet, i ba dei i Sordar Shnong. Bad la ïoh ruh ka jingkren na i Bah Laitpharwell Nongsiej bad kumjuh ruh na ka liang ka skul ba la kren da iwei i nonghikai i ba la pynpaw ba katei ka skul ka don shibun ki jingeh namar ba ka dei ha ki jaka nongkyndong bad bun na ki khynnah haba ki wan skul kim pat biang wat tang ki copy ne ki let namar ki dei ki khynnah kiba wan na ka longïing bym da ïoh da kot. I la pynpaw ruh ba na ka liang ka skul hi ka dang bun ki jingdonkam namar ba ka dei ka skul ba dang shu pynmih mar synñioh shnong thymmai ha u snem 2013. La ïoh ruh ka jingkren na u Education Secretary ka HANM Seng Kmie lem bad ki nongïalam ka HANM West Khasi Hills District bad kaba kongsan la ïoh jingkren ruh na i Bah Lamphrang Kharbani, i President Rangbah ka HANM, bad la aiti ruh ïa ka simen ba 100 borni ïa katei ka skul. Bad i la bynrap ruh ba kumba la pynpaw da i nonghikai ïa bun ki jingdonkam jong ki khynnah skul, ka seng ka kloi ban ïarap lada ki pyntip sha ka seng. Ïa phi, kumba ong ka jinglakloi ka jong phi ka mynsiem ban ïarap ban sngewlem ïa kita kiba donkam ïa ka jingïarap. Ka dei ka mynsiem ka jingïeit ka jong phi ïa ka Bri u Hynñiewtrep, khamtam ïa kita kiba donkam ïa ka jingïarap. Na ka liang ka shnong ngi don ïa ka dei ka skul kaba ngi pyrshang hi la ki jong ki shympriah kti kiba tlot ki jong ngi. Naduh ba ngi ïoh ïa ka shnong kaba thymmai, kam pat da slem. Naduh 2013, 2012 bakla ngi ïoh ïa ka shnong kaba thymmai. Ngim don ka skul ban buh ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Te na ka liang ka shnong ngi mih da ka mynsiem ban da rai ïa ka skul. Ka la ïaid katto katne ki snem. Hynrei Bad kumjuh ruh ngi ong ai nguh ïa U Blei ba la pynlah ïa phi kum ka seng jong ka HANM, la pynpoi ïa phi ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka por. Te ba i Sordar i dang shu ong mynta mynta nga sngew ïa ka program. Ba la ong ban ai jingkren ïa nga ha kane ka por. Te nga shu long kyrteng bad u mynsiem jong nga ruh ka kyndeh ha kane ka por ban ai jingkren ïa phi. Bad ban jingkren ban kren. Hynrei kane ka por nga shu ban ai khublei ïa phi kum i President bad kiwei kiwei baroh ki dkhot kiba poi ha kane ka por. Ba ki la don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka skul ka jong ngi hangne. Te ka skul ka jong ngi ba i la kren da i Vice Chairman ha kane ka por. Ba la seng ïa ka skul ka jong ngi ha ka snem 2013. Bad ka shnong ka jong ngi ba la ïoh ïa ka shnong kaba thymmai ym don skul. Te la seng ka skul ka jong ngi ha utu u snem. Bad ym don ei ei shnong, ym don pisa ban seng ka skul, hynrei ka snoh kti iwei pa iwei bad ka jingïatylli, jingsngewthuh jingmut la pynlong ka skul kumne kaba ngi long haduh kane ka snem. Te ha kane ka por ba ïohi ka skul ka long hooid ha ka shnong ka jong ngi. Ki nongshong shnong ka shnong Kynshi Mawria ka jong ngi ki long ki briew kiba duk. Mynta ngi seng ïa kane ka skul ngi la pynlong mynstep. Ba ka jingsiew tulop ka jong ngi ruh nyngkong ha u 2013 la 1500. Mynta 2000 bad 3000. Ka nang siew ngi don lai ngut ki nonghikai. Ki khynnah ha kane ka skul ki nang roi na kawei ka snem sha kawei ka snem. Bad mynta ngi don haduh 36 ki khynnah skul. Ngi don haduh klas 2, haduh klas 3, haduh klas 4. Ki khynnah ki long ki khynnah ki la ka longïing kaba duk. Mynta ki wan ha kane ka skul. Teng teng naduh u led lypa ruh kim shym la lah ban pynbiang kum ki kmie ki kpa. Namar ka jinglong khynnah teng teng kum pynjah bad kumta ki long ka jinglong duk kum ki kmie ki kpa teng teng kim lah ban pynbiang. Namar ka jinglong duk jong ngi ha kane ka shnong ka jong ngi. Kumta kane ka por kum ka seng ka jong phi la wan ban ïasnoh kti lem bad ngi. Bad la ai ïa kane ka jingai kaba radbah eh Kyrteng ka jingai baroh kane ka riew shimet bad na kiwei kiwei ruh ki seng. Kumta nga ai khublei shibun eh ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai ïa phi ka met kaba koit ba khiah bad un nang ai ïa phi ka jingnang jingstad ba phin nang kiew irat bad ban peit ban jngoh ïa ki kum ki khun Khasi. Nga sngewkwah ban paw ïa phi ha kane ka nohphai sngi ba ka seng HANM barabor ki ju ong ba ka seng ba peit ïa pud u sam, khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Hynrei nga ïathuh ïa phi, ka seng HANM ka don ruh ka thong na ka bynta ban kyntiew shaphrang ïa ka jingnang jingstad jong ki samla ne ki jong ki heprit ha kylleng sawdong jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hooid, ngam pat ïa ithuh ïa phi ki sor shnong, ki longkmie ki longkpa, hynrei nga ithuh tang ïa i Bah Powell Soklet. Kumba nga la batai mynne ba i dei paralok iba ïachan bha naduh i por ba ngan khynnah. Mynne i la batai ïa nga mynne ba nga ruh nga wan na ka ïong lieng ïong i Nongsen Pyrtuh, nga dei khun Suet. Hooid, i pa i dei tymmen basan, i dei nongkai skul. Tangba phi la tip hi jinglong Khasi jong ngi te shu la khat noh i. I lok te la leit noh shawei. Te hooid, ka dei ba ong ba ba nga leit bylla mynstep, nga leit skul mynsngi haduh ban da pyndep syndon ïa ka BA. Namar balei ngi wan hangne mynta ruh, nalor ba nga la long i paralok ba ïajan bad Bah Powell, hynrei ha nga hi nga sngewthuh ïa ka dor jong ka jingstad. Ïa ka dor jong ka jingstad lyngba u khlom, namar ki shu ong ka kyntien, "Pen is the greater than sword." U khlom u kham khlaiñ ban ïa ka waitlam. Te naduh ba ïathuh i Bah Powell, tang sha nga khlem bna namar lehse ka jingdonkam khlem ïoh peit media ne peit khubor ba ka don kawei ka skul hangne kaba la shah rong noh ha Kumsong. Hynrei ïathuh i sordar jong phi, i kynduh ïa nga hapoh ine hapoh office jong Seng Shillong. Wat la hapdeng jong ka jingbun kam, wat la hapdeng jong ka jingduk, hynrei ka mynsiem ha ka seng HANM kam lah ban shu shah ne ban shu